Kaktin ke jong blai gong wat kerko abahap unong shun jong me ong kaktin ke jong blai lara pil pule ni ki probab kala nong ba arpsau kat nyau kat pra pin lap ya kata ko ong kumne wat kerko abahap unong shun jong me but what I bakan kemen ka dok nut jong me habala pin kelon yu yo ba utrai yo I ya kata bat ba kat pin si yu bat ba upen paino yala ka jing bitar na ong kaktin ke jong blai wat kerko abahap unong shun ha ka jing im ke jong ab jong pi wat juk long kita gibriu kita juk ngobang oh katu phala le man shwa yang katu mela le man shwa yang ada phala idep satu menta ubleula ai phai ke jing saja ubleula ai me ke jing saja wat ju ong kumta ya gibriu ya gi nong shun ke jong ab jong pi ha ga jing im ke jong ab jong pi wat ju kerko ong ka tin ke jong blai wat ju kren gano ka tin persya ya kita gi nong shun ke jong ab ke jong pi yo ba ubleu yo I ya kata ke jing sngo klo ke jong ab jong pi yo ba ubleu yo I ya kata ka men sim bom khot ke jong ab jong pi hang tau bleu dap apdeng jong jing skau se habau dap apdeng jong jing skau se un pen pai pat ya kata ka jing pen kelon yau tau nong shun jong ab jong pi na u ong ka tin ke jong blai dei namar kata wat julom kita gi bekerko haba pio I bagi nong shun ke jong pi ke hamno Henry penban ya happen duai nama ta ka jongki baki kin kela ka bamut om bangingin kran sat habang yo I baki ke hapno yo le se gidai ki nong shun ki ba pi shun palat Henry wat kerko ang ka kten ke jong blai wat sngo kmen ha ka do nut ke jong ab jong pi teng ha ka jing sngo brio ong ye pi ka don ka tu ka jing sngo kmen haba hap ki nong shun haba ki mat apeng jong ka jing e haba ki mat ha ka jing le ha ka jing im ka jongki ka jing jinjar la ne ka jing shitom ka jing im ki ka ju don ye ka tu ka jing kmen oh ka tu phala le yang ate ka tu milale yang ata mentar phalaya yo la de ka judon gum ka tu ka men sim ka ksten ke jong blai kong wat kerko kanam bet ya ka jing im ka jonga ba jong pi ban kerko la ne ban tim ban tlan amata jongki ki baki ki la hapno ngong pi mat dei ki nong shun mat dei ki nong yele aka jing im ka jong pi andre wat kerko ong ka ksten ke jong blai wat sngo komen hero ka dot not Henry haga jaka wangingin kemen tongin duai gen namanda ka jongki mar ka kten ke jong blai kong to e ki nong shun ke jong pi ladangi kerko habaki ke hap apdeng jong ka jing ya lai aga jing im habaki hap apdeng jong ka jing jinjar ka jing im ke jongki ladangi kerko e ki kumnungi e ki tegi nong shun ke jong ha bu jong pi ladangi sko kemen haga jing im ke jong ab jong pi habaki mat apdeng jong ka jing jinjar ka jing im ke jongki habaki mat apdeng jong ka ta ka jing pen shitom ka jing im ke jongki kumnungi ngi e ki tegi nong shun ke jong ab jong pi namar ka kten ke jong blai kong to e ki nong shun ke jong ab ke jong pi de namar kata habang yo I baki ki hap ngoi pi yo I baki ki kelon ngoi pi wat nam kerko nam ta ka jongki duai nam ta ka jongki baki kin tip ban pai show try baki kin pen kelai gar kom im ka jongki baki nam im shu kum ta ka jing im ka ba man shwa de namar kata ka kten ke jong blai kong lada ka men sim ka jonga bu jong pi kan kemen bat kan kerko habaki hap ki nong shun utrai un sa pen kelapat ya kata pen pai pat ya kata ka jing kelon ke jong ta unong shun ang ka kten ke jong blai namar bau try un sko tenat ban yo I ya ka dot nut ke jonga bu jong pi ban yo I ka tu ka dot nut ya le persya ka dot nut ka ban ya le keliang ngau ye pi Henry to tip ba utrai ukwa ya ka jing im ka jonga bu jong pi bangin yo I we ya lori we de namar kata utrai uang ba wat nom kerko haba utau nong shun u jonga bu jong pi le ne ka nong shun ke jonga bu jong pi ki hapno Henry dongin long kita ki bi e kam tam lai hakum ka tu ko por baki ki hap ka jing im ka jongki ngong ye pi ka don kam yang ai pi ban long ki nong krishan na mada ka jing im ka jongki kanang makin tip yau try ka jing im ka jongki gin yo I ka ta ka jing e ka jong try na ka jing im ka jonga ba jongki om bangin kerko e ki om bangin kran ka kentin ka basat ka baktang na mada ka jongki Henry bangin ya rap bangin kershan ki bakin ki biak bakin tip ban pai show try ka jing im ka jongki de namar kata wat julong ki brio ki ba kerko haba ki hap ki nong shun ki jonga ba jong pi Henry haga jakab ngi kerko haga jakab ngi kran ki kentin ki lai pujat aga jing im ka jongki ngong pi Henry tongin long kita ki ai duai na mata ka jongki bakin pai gen show try bakin tip ken yo try haga jing im ki jongki kenang bakin nom long shu kita ki nong shun ki jonga haga jakai ki nong shun bakin long penban ki parlok ki baya jan haga jing im ka jonga ba jong pi om bakin long kita ki nong shun de namar kata tongin long kita ki khun ki jong try om kita ki baya kerko aba ki hap
hendai bangin long kita ki biya rap bangin long kita ki ba pen itu try jing im ge jong ki kham tam le hakum kata ka por bagi ki mat updeng jong ka jing ile ha ka jing im ge jong ki dei namar kata ka jing im ge jong am piu wat ju long ki briu ki ba kerko aba piu i ba dan mano ba hap ka jing im ge jong ki lala ka long ki nong shun ge jong pi ki bom sung tenan ha ka jing im pi compare hendai rap nam ta ka jong ki wat ju kerko nam ta ka jong ki rap nam ta ka jong ki duai nam ta ka jong ki kena makin itu try ha ka jing im ge jong ki namar lada pi long ki briu ki ba kerko pilong ki briu ki ba kran ki kentin live hujat aba POE piso comment na kata ka donut ki jong pi aba pi i ba ki hap ngong pi utrai utsko si na mata ka jing im ki jong pi na mar ka jing im yo pi ka dap up deng jong ka jing im ka ban le revenge we lori we kam don kata ka jing e ka don kata ka min sim snow meng ka jing im ki jong pi ka don kata ka kam min sim ka ba le khput ngong pi de na mar kata utrai num kwa ka jing im ka jong am pi ban don kum kata ka min sim hendai bangin ye i we lori we de na mar kata wat kerko wat snow comment aba POE ba don ki ba hapo hendai bingin long pen ban kita ki ba yarap iki hakum kata ka por ka bagi don kam ken ya ka jing yarap ngoi pi ki ba don ya kata ka min sim skaulam bangin ye et bangi pen i ken ya ka jing et ki jong trai to ngin long kita ki khun ki jong trai ban long ka jing et na mata ka jong ki ban ngin long ka linti na mata ka jong ki om bangin don kata ka min sim ya le mar kliang om ngin don kata ka min sim ka ban penyar keput ngoi pi hendai bangin long kita ki khun ki jong trai ban long ka jing shai na mata ka jong ki kham tam le ki bom pat tip yo trai ka jing im ka jong ki ngai skam ma pi osngoi ni kiten ka jong blai nung kar khui pi amen